parlak mentara nanti beli cungau iba ubah syate kanjri aku yang ti kate jing syate kanjri jing ti iba kate kat kong gaji tu jing iba yang asam kalong pa damansi kumne utau ba julele ukaran ukana Henry tang Maria dombar ona kamit kalapoi kajing long cuman jung ti orang ba kala ha ka baw long thik kum ksuit tip shu yana ban kata ke ngin saya ngau limba ke cini tu jing iba yang asam bat kalong ka basoma ka baso shirke itu kata bat kani kala pelong ki bayang asam ban kimban si ben gin haban te udah ki kanjri ki bahe ban bat khanang ba kandon ke jing shong sok shong san ha ke lang ke salang I kalong kena bat kom ta ter namar ba kat kom ke cini tu jing iba yang asam kalong ba tang la dom ni tang onda kamit kalapoi kecilong cuman kecilong kalau nggak isir kayak itu kata ha kapag mensim kesuat lah ni kata kecilong kesuat kalawan empat ngangit paling bagan ni kecil lain kecilong aja pergi pagi ada bangsa Oke, cha tang la yo tang neu pasa gi ai ila pa shat pa tu tapi orang kan sebentar la la dum sau ko ru thrai sapun rio rồi te ba pen mo kecilongan sini kadai hadian ma nak kalian kecong pi berkumjur kum kayen kasem kecong pi telefon jangan te ngaruh apa tre kum kini kejat kam kolong ba habang ngai snow ya ke bagi para kasih para bener mo kimari kita kicing ya kisinjar ke ba lai pu chat ke ba lai pu kom ngamla bachus ngap pat ho ai ting ki don ki beri ki bal apun ngang kasimpor ngang ba dia kendu iki namar ba nga tang marwei ki paj ba de ki spa ngut ki barok kam te kolong kasim cing ya yang ate bangan ban pendep kloy ya ke ka ba ki beri ki kwa namta ka jung bha jung yi kasam ko junu henry ngang ba te hadir ba filafon ngang filai thu yang ai ke ya ke bajan ye di ba hadu ba indalok ni hadu pa pin phi kum ga kasam phia batte yi ba nó có nghe ai cũng cái chung không lê các bạn bằng ý phi là đồng chí cấp chẳng ai phi là quan sẽ đi sang cái chung ý cái snong chung ý ang li cái đấy cái snong jersey na kalian jongang asno kan penpau ý phi ngade di pasar kurim chung ini di kerteng ini di Andreas pada rumah kerja singkli ngai song ya ka pasar trai chung ý te hadim bangalai song ya kapasatwa itu ina dua rajar kendai te ni sawai hapo ka snong mau jong te ini pati sa hakata kapor ka bamanga sawai hapo ka snong ka snong mau jong ini I yolok siapo idon ikun saun san o san kalau ko jong I kaba kilai song sa kata snong hapo umden dekat nadu kata kapor kaba kidang isong bat kata kalok jogi iklam don ke jing yamaya nia ne ka no ka kundung kendram ye imsuk imsan andai hadin katu kene por mlak bentip nadu arjar kat pra ka kepala pelong haka longi nyong sem ke jongki ka baki sapoi hadu put batin ya prayin prasem te kilaya prayin prasem ini ilasa marwei mai ipat nisngu pa kubor yong ba ilay olok andeng tip la kalong de kamlong syata ande ka kubor tingi sngu ba indon haisno ilay olok chowe de ini pan ia don pergi kun sipor ka kapor kemudian ilok ila libut no yo do wibrio ila no ikikon pan ini ba pan ini de hadin nang ta ini ila song hang ta bat kita gikun tip nak kalian ke jong ha ka jing plumari ke jing mujung perkhat tip ka kila le ban penmong kile se te hadin nang ta kini ki khun pi kila ye funi yang gi ba sa ni sa snong se ila kan tip dan nak kalian jong ila persangi ban le ban ya keren ya kata ka jing ba ki ya kendu kata ka por ande ngi mak su ban te kam ya kata ka jing plumar jing mujung ini mama jungi te hadin nang ta ini hadin nang ta hau araja kat kendai arpo ter hadin ba imsong su ha kate ka jaka ila sang ya ta ka ba im kata ka im ka ba isang khut im tip bru
Inde shui beliau lawan kumumran isang kalika sor away Siang lembut. isang lengkut deh. Te nagalin jungi habagi sungu bai don perlu bai don surok ya phone ini bang badon bahayung jungi bai jauh ta tengi layami ilai ya kajing belah ilayami ilayawan pandang ilayawan ngilap ngisem sisa bai ilong kunta. Te nagalin jungi marki sem kunta ilayale ban kem ban bat bai dah din ban idang ya kem ya bat ilayo banyadai kata ka mendranya khamat ka pertai oi ka hadin nangta ngilala ban le ta ka kam ngilawan ra chaying andang lawan ra chi ngila sung pen bek chi baro chin chi samin le kuno nam tai ni teng le pen bek ngila rai ka we ka rai prabaduk ni aduk sudah ada ngi perkhat ba ngi awat ram macha ngin kuno ngile nam tai jung i teng ngila persang ban le rai i sia ka jaka sumar sapo hospital kata dei chate sapo sanker teng ngila lebu i chate si benai sausi ha kata gajing lebu jung ista i phone lai sethe ki ong ba kala de ka por ka bani hab ani mi kila phone te ni la lei undang la lei anta ki ong ba ni bri jung pi perlong ba khut ba dang long ba sa ni ende na kaleng jung i kum being kesem mar ba ni pan ka ni jing duk ka jing kerdo ni i om don lap ban bu anta hadin bangila kali ya kata gajing lu di sep anta dan na kaleng jung ki kila batai pada jumlah peluang arpo nyu arpo hajar tam pada jumlah angta sibnai te ada nangta ngewan rak no chaying andang lawan rak chaying tengi i bakat anami kisi ni i ba ini idang kela kadang jur kadang mi kisi te kataka klik ke jungki kajing di bakat juki kam sai su hadu baki law kita ya kali jung di beliau hanti sengkin adon kowe ka mil oding ka dan makan ki law ya kita ya ki ka ai ka pelong ki hadu bagi melak wan mudur kan te anda hadin nang ta i mai pan ila phone ki nam den ki ong bapai to berujung pi ulale ini kunta lakang si kang sang hai snong thau berngem ura da ka waj kesum tinggal rak sene andang lawan rak sene ni labu ane kaying tengi la ai ga jan kana pi tham lut ki jan kina long kam ka teng kawan ka di perkhat ka ha i ti breu teng pat apor ba ka khi tu i klem ti breu namar ka jing tang juga di ka de min tang ju kem dong ka mut ka sedang menta men si da ki pe ku ne ilong ku ni ka dur tang jan met wa lung ka ku mai pat te kata ka ba ngi ku ring kesem ni mat ni je nomor hal juga por kini kita lanjut cipara ki badang don menta te baru lagi sangut ki don te lanjut menta ki badang kaju ki stom Kumini. kumine tam long ita i kiau jonga i dang long bani kren i lawa ban ri ban sumar ban pen no kata ka kun juki ka we ka pedeng ka kong den kadang pen no kata te tau we u hemen behe jung kine tau dang long hi bani keren dang udang ti brewi tengi ya pe lang baro kum ka ingkasem Setang ini kini. te ya ini pan namar ba kata ka jingle ka jungki ka kum long jungki ka ba nim long su bani keren tengi bu no ne te don ini i akunsi jonga ne ini ba pri iba pe ba kimi i iba ai ka ja ka thori i tang ban lai ka jingle khan ende ban ong ban lit sumar ne ban lit cimdawai ta tengin don kalau di nak liang ka hing ka jungi te ban lai ke jing jar ai snong thau ha sorok aldi sukin ban lai ka ka jing benrai ka jing maru ya ki prok song thau te dalu nimbung se ni ha ban le da le kam da ka ban ya te i apo ka hing ban ya dai ka le ka jing ma ka ba ini jumlien ban le ta ki kam Pio ya ki yang kisah muri imut thang mai. i thang ila de thang ru ya ka hing juki ya ka ying jungki ha pom den ba ki khon la de thang ya ka ying jungki hatta por ma men suan te hadu bentar dang lin ka ne ka jing long ka ni par koi ka ni ka ba long kum ni ka de ka ba mi i pendu Oh ya kani eru ka ni kundu. ying par koi ka ba long kum ni de mi i ba pendu da tu me kali i mat mat ha por me si la pi kali ila cha ka jung jung par kam dang long ban ni ka Kadai ba kumba itu i persasi pi. hot cái đây là mình stom Kapasa perlog ya
peace ya pi ba ko ga saban boy I han de kalong ba dam ta ga jing ba dam ta ga jing shos shan jong ki kluk na ki ba ye sam da ba ro fi ang ba ile klub bar I thang ga yeng sam ile ko de ko tai kalong kan don ga jing ba mo de se na mar ba PCR hapre ga jing bala pi hab le shani stai umla ban chu pe sa ta yi te kai pa pile kai ka pa pi pasang ka de nam ta ka jumpa jo ka yeng sa ni mo nam ta ka jumpa jo ni ba te khandian mo shong ba kani ka jiwan ka jo ka chani ka de hadian ba philai thu hi te kum ta ka ma chu kan na ko por sha ko por ka long ba la da tip ta ma long le no ite ari limba ka ni ka video ka bangi chu le na ko por sha ko por ko ki don shipon ki bere ki bala ban ni le se ki don ki ba sumar kasi ki bala ban yu ya ka jing pang ka juni pa le se ki bala ban sumar te limba ki ni ki lat kel ti ha bangi kar man ni ka ba ka long ma ngi nge ju ble nom khang te kita ki lat kel ti namar ba kalong ta pi ba ngai phi la da nga ngan don parlok e kan nongot kin bangan ya thu sek te ki parlok ki jonga oi tai ba istom ari limba ka ni ka video par keleng sodong ki bere ki bodon keleng mo ki jaga ki la pan I ki la le si ki la ban le kono ka ba tam dam ta ini ba bot kum juron ta ka yeng ka sem ko chom pi ban kum ta ken ba ngita pi da men sim ko bi san e ngita pi da ka jing ya ka e ka ba ka lom uble nom ino arte tam teng ka shular ban simpor te teng haba teng larang ibam bakla tang sepejan miet ngi layo jing stom hari pan ko pe tu jing stom ka simpor ars ngi lai singi teng sitior ko dan te kum ta ken le semo bor shi kata ba philai wa kita ki lat kelti phim sham la logum no phim sham lai kan do ada ngi ba kan ka jwan jong achane le si kan ka je kan do ka jong ba jong pi ka de ka je persat musim jong bre te hanga ba pi ba kum do ngi kan do ba kum do ngi persang ba ka ba hanam ta ka jong I ba hadian bangi la pala je kan ki video ngi ke pa ki bre kin sa don ki ba le ke ba tam dam ta ka yeng ka sam ka jong pi kham tam mo wala ra te ki bor ani ki doktor jo ko prate kim la ban lei e nam ta ka jing ba ju ni ba han rei hau play barok ke long ka pala la ka liang jongi kum ka ying ka sen ni pau kamat jong pi ni ba kum ju ro ki ba yo I la ni ki ba pe ya lemba ka ne ka channel ka jong pi ba ni bu lem ken ka jing ka pa la ka lem ni kum kin ka sem ka ba ni yo mat ka kum ka ne ki ji e ba kum ba hing ka sem ni ba long kum ne ka daw ba na ka lem jongi kum ni sem ro ni lo do nyamla ban ai lem ka ta ka jing kajing im kabaya long lem kum belum lem duwe ban wat kilat kilenti ban sumar hai ka dong ka ban sumar ya ki bakum kani ka kum pang le kum stom telung ba kani ka channel tu pi pa ada don hangno ka jaka lani kadon kano kala ikat pa bangin yo jintip ken kana mo yo namar ba dei tam permit ka ja kani ka bakum kani te anda ila sedi hadin nantana kali ki pulis ukila le kan kila ai kalat ini ba kila le sendon lem ni panong balira chapo memhan te ngila lira hangtan te anda ngila poy ta hospital te I doktor ba di pet nani ba in charge ka ta por la kali jing kali hi te ini pat I jubam ilong kumba bha ta por ka kendu ta por ka ba ngilira hi ka por ka ba itibriu te ita doktor yung ba aba ilong kumne tingi ba indon pe jing stom namar hapor ba kali me isem balong kabihate kabyang kata ka kum krem ka kum jubab juni halo tai jing kali ka bhai ba pin persang balira no cha sibil man ai ma king thok ne ba pin ra cha sibil tingi la lira chapo sibil lira chapo sibil rangkat ba jing don lang tum kulit na sitayo ba ithia hangta sitayo te maria dap sitayo tam la don ngilai apang ta te ka por ka bairang le pan khana ita I nong a namar ini yo thia men step te ta I le chaba te ka ta ka por ini ko na ka ta ka jing thia bat mi na po ka hospital le mare le pen thau mi nang tu le mare nano kalanti ba ya ting tip henrengi tip pot ka ko bor ila poi chanu men song onda la poi hanong men song ila pen kluma ha po nong men song na kalian ka kipulit ang to por pulit ng song ila kemi gajutwai ro hoblei ba om tang bo ble panjanai ke jem ke chonga re un panjanai lang ke ching em chugi we par ki brio ki boron hakaleng ke parthai ki boron hakaleng ki chaka bar kum chu kham tang bo ble un pan khia kham tang bo ble pan ye kendo ye ki brio ki ba
ya kita kibere ki pasham jing ban pen ye kendo ba kita kibere ki bala ban lei nam ta jing bha jo ka ye ka sam ko chono chono kham ta ba ye ka ye ka sam ko jong phi kom ka ne ka po te ngalai kan ong yu mo ngalai kan ong yu ka dei tong bere ngar ngal kom phi nga bala nga duk ngaru nga dei tong khna ka persang ban le kendo kendo ka ba nam ta ye ka sam ko jong phi ta ngaru ngam ron ni tamba Lei si bun na kaliang jungi kum kai ka sam sam koi perkhan wa na kaliang ka jung PI ini jing ra pi ngi ha jing sha ngi na kaliang jungi kum kai ka sam ngi kit bok kit riang na ka bunta ka na ki tu ba bha jung pi awa pidang la ban le kham ha na ka bunta ka ki wi pat ru ki bayu mat ki bayu i kham tam ya ka ne ka jing don kam sim ko jung pi ka kum ka ne ban ya lem na ka bunta ka jungi kum kai ka sam kum le shubon ya phiru ba to shom le le ga nong ai phi kendiat ka to ka pisa ka bang ai kam de ka pisa ka chonga par ka to ka pisa ka de ka chongi paj ba te ngam don kam than mon batai kata ki paj ba ki la tep ngaju karan hiru ya kata na ka por sho ka por abar ka to ka pisa ka bang ai pan yan ujor ba ka ya ka e ga ba phi kum ka yang asam phil amat por sho kata kam dom dori ai hari ka to ka bang ai ka de wa fin penon kam hai leng ibarat nam ta ka jing pha ka yang asam ka chong phi nam ta ka chunon kam ka chung ni ba kalian jungi kum kai sam ai ka jing kuble kam tam ya ini mukli ba bilayo kani ka por panwani kandu I markman ana kalian ka jungi in ai ka jing kuble ba amen